Ka State Council of Science, Technology and Environment lane ka SCSTE ka Meghalaya ka la pyllait paidbah ïa ka Science Exposure Trip 2025 kaba thmu ban pynïar ïa ka jingtip ba ïadei bad ka science hapdeng ki khynnah pule bad ki nonghikai. Kane kan plie lad ïa ki nongshim bynta sha ki jaka ba pawnam ba ïadei bad ka jingstad science ha ka ri. Kine ki kynthup ïa ka jingleit jngoh sha Science City ha Kolkata, ka IIT bad ka Birla Planetarium ha Chennai bad ka Science Centre ha Bengaluru. Kane ka jingleit jngoh ka thmu ban ai jinghikai da ki rukom ai jinghikai kiba dei ban ai mynsiem ïa baroh ki khynnah pule bad ki nonghikai ba kin lah ban kiew ha ka liang ka science bad technology. Ka kynhun kan mih ha ka 6, 13, 15 bad 28 tarik u Kyllalyngkot mynta u snem. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization.